deling ba kajing don ka u brio u bawan rep ka ba ka kerteng dong ka brio de sinto laju khat ik u ta do ubulia te Kublai pi baru kini kilong ki kubor bam dagasngi. Kashnong shintor bulia kabadan hathem ribhoi hapo kanong po constituency. Kalapau perthei hadin bakinong yalam shnong kilapin mena ba bagade kawai ni kishnong kabasha I ben bat kaba backward tam hapo ka district ribhoi. Ha kejingwan jurip kilat pathai kubor dangshen urang ba shnong ba robel maupiang bat urang ba shnong barim ba I Darius Christian kilapin I kejing kiblasha maham dagi post nem. Ha kajing bamdan surak babiang kajing bamdan jaka sumar kajing kalam ke skul bat kiwe kajing dan kam kibnang saateng ha kajelahi barok kawe. Henry Shabar kajing duna jingroy kashintor bulia kadai kajaka kabadap da kajing itenat kamaryang kajing rung jingmi karukam imkhasi bat kajing la aban kala kajaka jingok kai kabaklan nara ka sarkar ka ai jing kershan. Kashnong kabasha I no kinong yalam penpau jing pangnun kinong yalam shnong kilaong bakat haduk menta karoi kapar kadang long kabaduna haduk kata-kata ka surok bandung sesyentor bulia kalajot balaman na step la kala palat ikajingla ban pendan kam ha kapor slam kalong shisha kaba pensu jer ye kalet kawan ki nong rep kimat jing ban ket ye kimar rep shayong kashnong kamdan shu kaba kerteng health center ki rong kami bapun ki kena ber ki rangba ki haban jingai ban yo jingkon ka skul ka badan hasnong ka ditang ka skul red ka baduna nong hikai baduna ki jingdan kam ki kena haban ya jingai ban puli ki shnong ba marjan bat kane kala pen kiu ka jing pet skul ki pat ba ki dang shanya ha ki warit ber ki pat ba ki bakwa ban yada ka skim ha ki bagi shnong kala poi henry hasintor bulia kampat don jingkala ki pat ba bon kisanya hakarap karyang ber ka kambala ka surok bajot ka penting banet banwan shiyo ka bakta juri kinong rem bat kisamla. Jingkin gaya yo ar ite imkon pit I datung I kanong pi yo ar ite baca ite di bok selong kan tang ka baikit I lalu dong karena ide mentara mar rep I mar ki itu betam sudah di cemjing I ong di jenjar I sini deh mar bak suruk pelai deh te kinong yalam cunong na pensuk pensang gis tang belong I cemjing I di utang Cemye itu kata uti mungkin boleh buan sih. Kuno sutra mo fi ba kesenong ka pelong aja kan ka festival kemasa sutra mo. Tip sih itu kita cuti beri di haba pelong sunat be isa. Merapat benar menemukan di long kan ini isa. Mat arsien simen kong mo nang lade ke simen kong. Yok fi ne. Habla sunat lagi bro sih sunat lagi. Entar ongki. Sagud da pelong kesenong ni kemasa fi perang subha. Priang istir no ile ite habla priang lang di bro penek pitang ruwe belum ri. Along fi mo fi ya trai la mo kesenong. Di hat lang sebelah chong pun senong di. Mulai mo bai. Mulai mo bai.
remak senong ki senong bat pat kiwe pat ki remak senong barim mah ti ngi hang ni ngi poi ha kat kedu jong ka senong la se ka benta ka put jong senong ni ka ji tenat jong ni ka senong ka bala kringi pai ba bakin wan kai ni no mia keren ni kata masa tidak mi thuk biat ya kini ka ahli kiwa mo kai ka teng ni kiwa ki kiwa bias no bat ni kiwa kan kani sepang kadiang jonga kadika wa umsya kani ka wa umsya kawan na tenak ri sinong kaya narut jong ka sinong kami hang ni bakani sekaliang jo kaman jonga kadika wa umsiang kani ru kumju hi kawan na kita than kli sinong hi narut jong ki sinong ki jongi kadika ni ka wa te hang ni kaya kelu lang te anti harum kala kawa yu ti harum nang ni sarum pat dia wilayah khot beda ka wa umsiang hi siang ni nang tei ni ong ka umsya kan bandalai kan ulang ni pat ni ong nak senang ka umsiang Kelak biar sok dia ya ka khana jong kini ki ahli jua kidon ka khana yu ka di bat ka chenong jong si ia mentahi kalong ke ba ngintip ya kata ka khana namar ki vitamin ni kim ji tu khana sepang kanika wa tip kan khanan ya ki kata te ngin pala ron tamba kiwan juan em kirawan hne hoi ki ji senat hoi ki borobar he ki pai ba no senong jongi kham tam gitu ki ba kham sutanat haban khwai kadai gani hi ka wa ka ba pen sutanat ya ki nong khwai ha gani ki senong jongi bat kumju ro gini ki senong ki ba marjan bat ngi te ni shu ailat le ki ba kin khwai kila ban khwai de ki so kila ban khwai de ki ata kila ban khwai de ki no ki ja jing khwai jongi han re ni khang persya apa de ki we ba kin siat bom dan ne ban penya pathar da ki no ki rukom kelak benyatu ya ki chenong jong pi kum nu kini chenong ki im kai ka ju ti kita ka ju pi nolot ka de ni ahli jua ni kidan sibun ki jing mentoi lengba kanika jingdon jang kini kiwa namar hakani ka wa kidon ki siap kidon ki sibun ki jing ki bangila ban yo ngila ban rep ban riang lengba kanika wa ngiyo ban ring sapen thor ka ba ngila ro sabangi snayeng snastem ro ngimdon kam su ban lit siap nakiwei pat kitjaka tingila yo nang nehi ban pelon kam siap hagi yang ke bangi sna kita gini gini mentoi ke bekra ki dok kha ke juk kom ladangi kwa dok kha long ladangi smart khwai tingin dom kam su ban lik thiet na yo ila yo hinang ne te ka bam di pat punu kami dai beka umbam undi he mentahi ni nang mong kiba nyempat biang ka umbam undi kingidon kani ka JJM ka bangi pentrai mentah kat haduk mentaro in padio ya ka komplit te kini ka kalong na mendi kani ila bandi kani ka kuat te ha kapor miswahi ni sya ya bam yadi da kani ka wa te mentaro kibawan bab piknit sana kibam da kani ngiru ha bangi wan sungan sa sana ni di da kani ngidon kani ka madan football hang ne ndang ila det ban kai football ni la sungus liang tu nila mare sti sewa umsya ban yadi da kani ka kam don jikta yam tai kadang mang ka bakut mut ki pai bai gini juk ki nong senong jong sentor bulia ki jong toi hana ni ka yo ha be de bat na kani ka ha bun pilihan ni yo cuman ba ta kelak bi to entah ka senong pi ki dang kat nu ki nong senong kat nu pili ki nong ki penumin ki don ba ndri ku pratele ki bat ki population ni don ni life spa life rangot yang tah ta ka ek jumut wa pi ai ka teng senong sentor kelak mi to kniat ka history jong senong sentor bulia kani ka jingmut jangga kerteng senong sentor bulia kilong suwa jongi ki bala lek no na kani perthai ki thu khana kiong hana bagani ka senong sentor bulia kade ke bal abim ma du kata te lada umbakla kala dei haki spa snem ki bakhat nyo haswa baga ka Meghalaya jungi kan yo ya ka hill state aka tu por ba ka Meghalaya jungi ka yale ya ka hill state ban yo ala ka jong ki sinchar kani ke senong kala don saki nyo pho la ne phaputli ki tung ye te balai la
laseng ya kanika sinong de lingba ka jing don uta u brio ubawan rep ka ba ka kerteng jong uta brio de sintor laju khat ik u uta do ubulia te lingba ka jing war rep ka ba ka jong o sikini than ni jaka ke usa snon hangne adin katni ka to la don sakiwe pat ki wan bot wan rep lang bat o te suki la long sinong long thao tang ba kim nang su ban khat da kungwei namar ba de mo u bala waning kong te la pene snon ye kata jaka da usentor bulia haji sya de na kata daw ha haki dak haki kerteng jong sinong jongi ni tho sentor spek bulia sakama ni nam tho ni pendai lang sentor bulia haji sya kala de menong bracket sentor bracket bulia namar belai bulia au sentor la ne bulia nomor de ju ubrio dan rei kam foi ha ban ai bracket su ai ke spek sentor bulia kani ke sentor bulia kat tum ke jing thu jong ki rutemen menswa ke dei ka ka teng jong brio te lada la kwa ban thu khndiat ha ban kham tip su khndiat kham khamat na nya thu su kat kum ke jing ya thu khana jong ki te rutemen yang bang hadin hadin ba kata kerteng jong to brio kala long ke kerteng sini brio kila imsuk imsan kila ya rep kila ya riang kila ya bon kila ya roy te haka shispa snem mani shispa snem tam mensua kala don ru kata ka missionary nari bilat nari refereng tang bagi temen jungi kim don kata kajing tho history kinamla ban ya thu ingi ka degari ayu kawan nakari ayu tang mangitip pada bakadeka missionary kabawan nang tilapo ri pareng te de leng ba jingwan joka layo ban seng ya kata kowe ke school kabada khau kham te de maka kabala seng ya kata ka school khau kham hagani ke sinong te haduk mentam mene ka don kata kajing pun paunam na kaliang khamtam na kabalang presbyterian namar kata ka missionary kawan ban seng ya kata ka balang presbyterian hakane kisno te kasa ka nam kasa ka buram haduk kini kisi ba kani ka snong ka de ka panikong du ban seng ya kata ka school khau kham te hadin nang to ka de kat kum ka jing tu hana jong biru temen yong hana ba ka don kata ka jing pang ka ba khula ka don kata ka jing yap bu ka ba kem sange pang klam la ban de ki pang klam te jing kajing pang ka ba man la ka por ba kajing yap bu ka ba klem sange te hadin kata kila mi no na ka ni kisnong don bala lek shaki kisnong sangu don bala lek sha mukara don bala lek shaki we kisnong ki ba marjam te sipor ka ni ka jaka ka ni kisnong sintor kala long riklau biang te tat hadu kat ni ka tus nem biang ladon biang ki bakwa banwan song namar ka jaka ka de ka basbo kabadon kata kasbo mariang kabadon kata kajing riuspa hapo dengan kisnong lewat ada kilet sino long kim so hon teh kuwa banwan phai biang ya nadu kata kapo la sedang biang kata kajing long snong long thau ya hadu mentahi ki kabomut ba kani ka snong ka long ar pateng ka pateng ka ba suwa nadu ka spa snem ka ba mensua kala akut no anta hadin ka tu ka nesnem la sedang seng biang minta ka ayat haduk kini kisti nadu bolong senong si antat hai kat no senam kala adon ka senong nadu ketika klam kabla adu ada ti on kan no kala adon la kuno si spa tam right lada bakala kani ka jing ne aspa pat yang ka pateng ka batamai pateng batamai ka pateng batamai te matrai kan padon ba spa matum ka jing tu khana jong ki komen de yang dam bakala ka dei haki sinam khat khandai spa sanpo khat khandai sanpo lene khat khandai nrupo kata ka dei ga jing sedang hakanika pateng ka batamai sa lawan seng dia untuk karo syadap balong orang bak senong banengkong jong ka senong bat ubala wan ra ru ya ka soi patmen bakan wan syane te lembaga jingwan jo ka soi
Kita babon ki baru nak ni ketong ke Tanjung ki wan jeng ke senong ban bela ban ti ki teris. Ha, ki babon ki lum jongi sene ki bala dat ti duk kasoi ki teris ban kung ki ki mensyua ki tu ki kopi. Kopi, jen kopi. Ha, di kopi. Ke ban tung ki ding song ko bang meneng. Ding song tu ha. Tung gitu. Ki baru gila barok nak dong kini ki dong jongi kini ki marjan. Barok ki tip lut ni ke senong namar ki wan belah ni mar ke dong kasoi. Mar ki por mensyua mo ke jingduk ki baru. Ana buyok belah nang ki barok ki wan kita. Je naduk por juga soi ni bagane ka senong kalau long ke bane haduk muta.